ing shisha ngan phla ime jangai tip re ka pa jangai tip ka ige ngan phla be ing shisha wan kan ngan ai ka address re ba pin kan klumar ngan phan kala yo piom re ba pin ong ige pinong bla re ngade ka khasi ngade ka khasi pi hapan fan FIR hapo khasi ho ai ka FIR hapo khasi kala biang FIR hapo khasi kala biang ka clean be ma kala khuj be ngate ki ong ki blog jonga ki bata ya bet calm down sapen thanda no e jong ka japing jonga hadu menta kapat thandar ngakwa man syakem balik bang kwa hikin kwa ta balik bang kwa hikin dam biang ka jubab em yo i dan kadun hapo social media kembiang ka jubab em la bau kan nga bakwa ban record ikene bakwa ban record ikene bakwa ban kemru em tagi ngapo Instagram masen address handai ngalas mungu ya la jong handai ngalas mungu kumno klem kidau ngaviral om de na benta jong nga pang ka mansim na benta jong di family na benta ka ngale life nga enjoy marwe na ka jing im la jong om na benta ki family jong nga it's not about for my family I have problem ngada problem tang halde shimet ngada plaru ya khasi ka eka problem ko jonga banga don om le banga bu ai pe ki khaba jong am di bang ki khaba jong ki long ko ne ba ba ki ong jonga ba kato ko video jonga kalong dur kumne kai use filter wanya kindu yang harial fisatim ikin sisa ngalong dur kumno ngalong face kumno eki khele tu pati banye dombat kuai kan kamla ngasu update tangi kita kinong kem pipin 8 jot ngala syadam na yung mga live oh my god ngam nam perkat sa yung perkat ndre ngan sim ya kala jong ka jing im la jong bangan pencai ya kala berlaku ekitu pati kan bu ai mentang kan bu ai kan lebih pen le up shua ke pa up shua ndala syakem pikinong up sa update mo pikinong up sa update ndala syakem ka beb kinsa paulut baro ki jingle jong ka beb kinsa tip ha om day tang kabayo i da ki khmat ban chu download ya ka video jong ki om day kumta